khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka meiduh trai jong u Wandonbok Kurbah, ka Kong Eusebia Kurbah, ka la ïathuh ba u hynmen Bakha Synrap, u Khraw Boklang Kurbah, u ju pynpaw ba u don jingkyrmen ba u para uba ïa ïeit un wan phai ïing beit hadien ba u la jah na ïing. Haba ïakren bad ki nongthoh khubor ha NEIGRIHMS Hospital, ka Kong Eusebia ka la ïathuh ba u Khraw Boklang u la kha shuwa, bad hadien 5 minit la kha sa u Wan Boklang, hynrei kam dei ïasyriem than ka dur khmat. Ka la ïathuh ba mar shu dep ïa ka postmortem kin rah beit sha u lum jingtep ka Balang Katholik ha Traw, kaba hap ha Marbisu Elaka, East Khasi Hills District. Ba ïa mynta u dei tu sngewbha barit. Lada ngi pynjah. Ngi sngewsih ba lada ngi sngewsih sa ïa tu sngewbha. Da ka long ngi sngewsih ka mon jong U Blei. Ka jinghikai jinghukum ïa ki kum ki Khristan ngi ong kita. Ngi dei ban shane ha ka bor jong U Kynrad namar ka jingïap ka jingim jong ngi kam dei ka bor jong ngi ki briew. Te wat u shñiuh jong ngi la ñiew. Kaei kaei ka jingjia kam dei ka jingjia kum ka jingtip U Kynrad. Te ngi kum Khristan ngi ngeit ïa kata da ka jingngeit kaba shem. La hun kumta mynta step la mih na ïing. La step ka u shteng la mih na ïing, ki la poi step ne. Mam ngi wan da ambulance. Ïa sngew i serdar jong ka Marbisu. Ïa ai ka ambulance la ai beit ba kan shong miet, shi jong ngi mynta ba shong miet. Khnang ba na step ngi long ngi donkam khlai mynta ka kali ban eh. Ngi wan beit da ambulance, ngi poi suk namar ngi wan da ambulance. Te batai lang khyndiat ba mynta ki ong ba dei ba synrap. Ine ba nyngkong ne ba Une u synrap jong ngi u dei uba rit. Don ar ngut, u Khraw Bok u dei uba heh. Ki pher 5 minit ka jingkha ïa ki. Te une u dei uba rit u dang dep dap 20 snem, mynta 16 tarik jong mynta u September. Ha ka sngi ba u jah te u dang long tang 20 snem, 20 snem 4 sngi kan. Ma 20 tarik u jah na ïing. Ngim ong ba u phet, u jah namar ba u kumto ba u ju leit kai jan mih u leit ïew leit hat leit donkam ïa te mo. Tang ba dei ngi tip ba u phet te ngi tip ba shu dei ba ngi ong ba u jah ngi ïa wad em. Namar ki dei ka synrap ki sha ïeit ha ki sha ini ba jah ïathuh ïa uni hynmen ba i mih ïa ni. Kata ri ba lada phi ong ka synrap ka na ruh ki don ka maya jong ki hynrei ki synrap lada phi ki kham tip ba ki wei ki ba pule ïa ki shaphang ki line medical ki kham tip ba ki psychology mo. Namar ki khun jong ngi da ka dur hi ka da ïasyriem than da ta te. Ka don ka jingsyriem ba don ba identical ba thik phi ne i ka dur jong u synrap ba don ha ïing u synrap ne ka shu ïa ma ni. Ki briew ba ithuh phi ïa bakla. Ri hangi ithuh ba don jingïapher te namar don ki synrap ba long thik kajuh ka dur. Kata ka daw lehse i lah ban don te i jingïalait khyndiat te i jingïajan jong ki ka ha ka mynsiem. Ba u khun jong ngi tu ba heh u shu don beit te i jingsngew maya ba ha ka sngi ba u ong ba u tlot. Ha ka sngi u ong nga dang nga sngewkhia nga lei. Kum kita re u ong beit em biang beit. In wan beit wan dok. Khraw Bok ong te in wan beit. Te ngi lei ngi shu ïa ngeit beit ïa u kan ïa ngi pyrkhat kumta u synrap te u don kano kano ka maya jong u. Te u ong ruh in wan beit tang ba kata ka jingwan jong u kan u ong ha kano ka sngi u khun um lah ban sngewthuh te. Namar kane ka jingjia ka dei sandei jong u ban jrong. U pynpaw lut ha ngi ki briew. Te lehse u khun synrap jong ngi ruh u lah ruh na ka jingïajan kha lang ïa u pun lang ha kajuh ka sop hynrei. Um shym tip ïa kita lah.